Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kajing Shah tu ki baik hakini ki sngi ka jurbha but minta ka sngi ka arpo pratrik ubnai nai Ïing la sakhi na ka wei ka ijahar bla ujor do uba ting shine dongrang halo kajing Shah tu no ka baik KTM RC 200 ka bedan ni ka rong south tholi kum ka ijahar bla ujor ha usi ka mairang police station uba ting shine lang dongrang ubusyong basa halang state rim pendem yong mairang ka bahap hapo ka Eastern West Khasi Hills district Ula pentip baka baik jong kebadan ya number ML05Q Nrio Pra Nyolai kebala Shah tu minta ke step na Phyllaw Ïing.